Na kabinta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro gini gilong ki khubor bam ta kasni. Ki pulit Assam-BSF ki layo bat kem yu nongkhaii tu bat ka pisa thok ka basong dor khandai san hajar tingka hadubri ki pulit Assam bat ki sipai BSF ki yo kem yu we nongkhaii tu ringkan bar ka pisa thok ka khandai san hajar hakhaput Indo Bangladesh. Ki borsin shar ki subadon jinge dei bar ki network shabar pun ki he sarkar ki lapan pau bakate ka jingkem kala jia ha ka jaka khaput ka bapau nambha na ka benta ki kam khaii tu bar ka jing to okit baningkong ka pen i bakate ka pisa kala bandai ka balatmu ban penyat hapo kri indi ki pisa bala kurup ki dei ha ki pisa ki berembha ka bala penmi ye ka jing sngokya halor ka jing dei ka bala bandon bar ki network thong ki bayat shabar pun ki pulit ka Assam bar ki bor pahara khaput BSF ringkan ki lala ban job prasha iki kam sniu ki bayat shashiliang pun hadin bala kem yu we nongkhaii tu na India ha ka jing khinralang ha khaput Indo Bangladesh ki bor penyat kila yo ban kurup ki pisa thok FICN ki bakot shaka khandai san hajar tingka na kini ki brio ki blasha kinno kane ga jing khinra ka balayalam da ka sub inspector ka kong rimpidas Assam police bar ka kinhun jongka haringkat ka 66 battalion jong ki sipai BSF kala pelong ye ka jing kem yu masiyar raman ubasyong basa hakasnong Chomari kabadon hadubri district Assam ki BSF kidang yai beteng banyadai ki pot ki sam jong ka jai ban riu bar ban khanglat ye ki nu ki jing persang ban penthut ye ka yo ka kon lengba ki pisa thok la ong uhe BSF menda ki pulit Assam kidang to kit shu ye ki lat ban tep ye ka jing he jong ka jing khai be an bar ki nu ki jing ye dei bat ki ri perthei